Haga jingle kai T20 series haprenga India Persia ai ka Australia. Haba pai shekane ka jingle kai ka India kala khurbiang ya ka nam job hadin magalala bat pelim ya ka Australia da sau peu sau runs. Haga jingle kai I League haprenga Gokulam Kerala Persia ai ka Churchill Brother. Haba pai shekane ka jingle kai baro artli ki kenhun ki ya khai da marshi gol. Hagawai pat ka jingle kai I League haprenga namdhari Persia ai ka Serenity Dikan hagane ka jingle kai ka namdhari kalamat biang ya ka namrem halaying hadin bagla sya perlim hakmat ka Serenity Dikan da arlanot. Haga jingle kai Indian Super League haprenga kenhun uridim tlang ka North East United Persia ai ka Bengaluru FC. Haba pai shekne ka jingle kai baro artli ki kenhun ki ya khai da marshi gol. Ia ka shigol jong ka Bengaluru la yok bentep haga minit ka balai penriu lengbau Sunil Chetri bad ia ka shigol jong ka North East United la yok bentep haga minit ka basau peusan plus lai lengba ka ungol bad ia ka khusnam player of the match haga ka jingle kai la IT dau Eugenson Lendo shau rangi le kai jong ka North East United. Haga jingle kai Premier League hapeng ka Tottenham Persia ka Aston Villa. Haga ka jingle kai ka Aston Villa kalala ban pelim ya ka Tottenham da arla ka wei. Ia gini ki ar gol jong ka Aston Villa la yok bentep haga minit ka basau pesan plus nyau lengbau Torres bad ia ka gol ka ba ar la yok bentep haga minit ka ban riu pewei lengbau Watkins. Haga wei pat ka jingle kai Premier League hapeng ka Everton Persia ka Manchester United. Haba pai shekne ka jingle kai ka Manchester United kalala ban pelim ya ka Everton syabar na laying da lai lanot. Ia gini gilai gol jong ka Manchester United la yo bentep haga minit ka balai lengba Garnacho haga minit ka basan penriu lengba ka penalti balakan jat dau Rashford bad haga minit ka nyau pusan lengba ka gol jong Martial. Haga jingle kai La Liga peringkat Cadiz Persia ka Real Madrid. Haba pai shekne ka jingle kai ka Real Madrid kalala ban pelim ya ka Cadiz da lai lanot. Ia gini gilai gol jong ka Real Madrid la yok bentep ar gol dau Rodrigo haga minit ka bakhat sau bad haga minit ban riu peu pra bad shigol la yok bentep dau Bellingham haga minit ka ban nyau peu sau. Haga jingle kai Serie A peringkat Juventus Persia ya ka kenhun Martinez ka Inter Milan. Haba pai shekne ka jingle kai jong kini ki artli ki kenhun baro artli ki ya khai ta marshi gol nadu basdang ka jingle kai hadu bukut jong ka jingle kai. Ia ka shigol jong ka Juventus la yok bentep haga minit ka ba arp nyau lengbau Lohowicz bad ia ka shigol jong ka Inter Milan la yok bentep dau Martinez haga minit ka ba lai peu lai. Haga wei pat ka jingle kai Serie A peringkat kenhun Dybala ka Roma Persia ka Udinese. Haga ne ka jingle kai ka Roma kalamat ia ka nam job hadin magalala bat pelim ia ka Udinese da lai la ka wei. Ia gini gilai gol jong ka Roma la yok bentep haga minit ka ba arpeu lengbau Mancini haga minit ka ba prapuwei lengbau Dybala bada haga minit ka ba kandai peu lengbau Forone ba lengba kan ka jing job ka Roma kala kiu sha ka kerdan ka basan haga mi ye khain point.